ni sap te ka ban kong sap ngai ko le phi iwi pi we kan ka por ka bamata ling ba jun ka YouTube channel ki jonga ki mat ki ma ko ban wanra kan ka por ka long ba sapang ka ba ki ong kadon ka jia pher bak la bak hapdeng ka MP bat hapdeng ka ni ka MDC hapdeng ka MP bat hapdeng ka ni ka MDC hakaji siapan na kalyang jonga government hakaji siapat kala dai ban perlong shua ya ka MDC hadin ka tapat kin perlong ya ka MP te hapo jini ka jala ka jongi kala long mar kompong tongin na ya kernya kata kabal alek ti ka e ka banga kwa ban wanra akan ka por ka long ba ki babun ki we ki parting ongi pi ki la ting thot yo pra kila ting thot yo pra bat don na pedeng jongki ba kila du tia bat kila du dem tia bat kila du dem na du ba mi kanika voice of the people party ngitip ba ha ka voice of the people party ngitip ba kade kata ka party ka ba khuj kade kata ka kya ki kwa ban wanra ya kata ka clean politics kumba kila ong naga por sa kapor ti what aka empiru nakalyang juga voice of the people party kila tam hadu lailak tam saulak duna ti kam tam le ha kane ka MDC ka bamantang ong yapi katam bon ong yapi katam bun namar ba ki briu ki jengi mentanga iba sapang baki jit namata kinomi khmat ki jongki ong yapi kim desu ki briu ki bapi kim desu kita ki briu ngim desu bandon kata ka mensim ka bangi jit yau nongelam ngijit yau nongelam jengi tang naga konstituensi ke jengi kata kalong ka bakla ngihap ban jit yagi nongelam ki bakit kli na menta kari bat ka jat benreu na menta kari bat ka jat benreu ngihap ban jit kum kita ki nongelam ngongipi mentoi ayu ko ki perdo ki prasnam haka konstituensi jeng pi ki biang ki develop nadong cadong kat ba hapo jeng nega jela ka jengi syaklunut ki jaka ki puta nang song saaj kini ki mender po e kisgi hapo jeni ka ri ka jungi kim nom pet kim nom kmi na menta kata kim nom pet kim nom kmi na menta saudong saukun jong kane ka khendeu ka siap ka jonga ba ka jengpi ka mentoi ayu ba pinyo ki develop hagi konstitusi jengpi lada kari bat ka jaj benriu ka jungi ka jelei na ka jigsniu na ka por ka por ngipi nadu babat kane ka sorkar MDA ngong yapi omdon ki jingba dak ka burom hakmat jengpi ka sorkar MDA ngahapan kren ya ka jing shisha ayu ngila yo na kane ka sorkar MDA ka bamenta ngong yapi tang da jing hauri aura tang da jing shatkan ka bilat kakiu huri hura kakiu huri hura kinong treng jungka kiba huri hura ngong yapi ka kemi ka batu to tip bagi kunro gede batu de namar kata kada ong ipi dangi phai sa no hikai thia mit asurok dangi phai sa ka bhakam bhajam barbor kini kinong apply kam kinong apply ki candidate ki ba apply ya kano ka kam ong ipi de tang kita ki bedai ber ki minister de tang kita bedai ber ki MLA ki yo kam hato yo kam mapi kordit pat kari bajai benreu hato pemdon kajing kata nga kentu ya pigi kunjung ka briu nyo trap ngong pi shim ya u kandidat u bakit kli na banta kari bat kajat benreu te de namar kata kadaw ngong pi kat kum ki jingkern ha kilat pathai kubor ngong pi ha ka MDC kaya pher bak la bak ka MP hana ki ong gumta dei ki babun ki ong gumta kat kum ki khubor ki balayo mi imadu prestun ilong iru kumi deputy chief minister ro ilakan gumta hana ka MDC kaya pher bar ke MP bar ka jingmut ka jongki ha kitu por ba ki kila ban penlim lendang yau kertong jong ka voice of the people party POC kalong mar kumpong te mentah ka MDC ru kila persang ya ka ban penbij ba ki ong kumno kaya pher dekat ba ha kata ke MP hajaka ba ki briu kin sim ni national party Henry kila sim na gini ki party riulum namar ba haki ki yo i ba kide ki briu ki basai kedar ki bom ting ban keren ya ka hok ban ka jingsha de namar kata kadau kala kelamar kumpong de hakan ke MDC ka bamantarong ongipi wat nom jit ya ki MDC ki ba pe tang hapo jong ka konstituensi ke jongpi jit ya ki MDC ki ba donru ke jingkular na mentakari
bat kajat benriu ki badon ru kata ka jingkular na mata ka ri bat kajat benriu ban rating kong ia kata ka bamsap ka bampong hapo juni ka jela ka jungi ngitip ba ka Meghalaya ka jungi ka day ka number 1 ha kata ka jingduk ha kata ka jingkurduk kata ka jingba kam bhajam ngitip ba ka ka jela Meghalaya ka jungi ka day kata ka ba bunram hadu kata la ima ban pek ya takaram habangi pai ban pek namun tak takaram te de namar kata daw ong epi wat nom sim ya ukani det ubatip tang hapo ka kaming ong epi simru ya ukani det ubatip namun tak imlang ka salang hapo jadi ka jala ka jungi kum ka nuksa wat nom jite kum ka nuksa kum ya utu uwe ukpa mo uwe ukpa uthit jingba mu ai tang ye ki khun gi jong u han rekat ba ye ki khun jing gi we pat upen pej kila kwa tip lana un ai mo han re un mai tiki tiki ba pli pat kila nguj umbia kuruk kila nguj umbia namar ba ki kwa ete jingbam di namar bu ukpanya dugi kena umnom ai gitu uai tang ye khon la de hato ka don em ka jingkta te ka don jingkta em Day namar kata kadaw kata kadai tangka pon kabarit Henry habangnya kemper pat naman ta kata ka jaka kaputa kabakinangwe kila klun ngong yapi kadon ka jingma ayu ka district council jungi kale menta syai kita ki artikel lais pa nyupui hato ka district council kala pentrikam nem hato ka district council jungi ya menta kala penankam nem ya kata ka 6 deal ngong yapi kat ya menta ka district council jingi kam nom ler kam hakum gijing pek kijunga kala labu kerpang ya ka district council ngong yepi nabenta bantrei kamtam nabenta ka kendeu ka siap ka jing poi wir poi hap ki we ki wan gumno ki long gumno de kani ka district council ko jingi ka badon menta nga iba kam nom ler kam nam don kam nam don kata jing bak kri na mata ka ri bat ka jat menriu bat ki don ru ki boong ba ha kan ke MDC ke bamenta ngi don kamru ya kita ki riu rim ban ya don bentalang bat kita ki briu thumai hapo ka KSADC bat hapo ka JSADC hana ki ong kumta kim nom bit lada ki wan ki dagi bat thumai daki wan dagi bat thumai kim nom nang ban terikam kam kim nang bantrei namar bakim patlong experian hana kinenglong kita kiba thumai tenga nga ko banong kumne lada ka voice of the people party ka wan kan yo ban sinsyar hapo JSDC ka yo ban sinsyar hapo KSDC ngong ipi ka fresh lot dadang chadang kam don sure ka jinghang ngong ipi kam don sure ka jinghang namar ba ngitip ba ki nongilam jungka voice of the people party ki candidate jungka voice of the people party ngong epi ngitip barakot ngitip ya kata bar ka jingnang ka jingstat ka degree ka jinang ki doktor ki kerjawat kini kita ki badon ka voice of the people party kini kita ki briu ki start kini kita ki briu ki wabrnya ki don ru ki briu ka ki briu ngamnang ban bataya kata heringang iskam ba pihi pilayo ibat pihi pila sakhi ngong epi ka jingstat den mar kata daw ngidon kamba kumbau Solomon upan ka jingstat noblei ko Solomon ayu mikwa ngan ayeme Solomon umnom pan noblei upan ka jingstat ban yalam yagi paiba ngong yepi ngimdon kam ban jit kita gibriu gi wan terwas pa ngimdon kam ban jit kita gibriu gino ngong yepi ngidon kam ban jit kita gibriu gi stat gi ban yalam na ban takari bat ka jaj menriu ka janga ka jengpi ngitang syu bakla menta wat nom ye ki syu wat nom ye ki syu lada pi bakla ban jit ye ginong yalam ngong ye pi wat nom ya ki surok syu wat nom dawaya ga hok syu wat nom ong syu hari la jong kat bamon wat nom ong syu wat nom ong syu lada pidon kano ga jing ye ki ru ngaru nga tablak ri ne shikaman ngalada pidon gono ga jing ki ngong ipi lada pimnom jit yaw to briu uba ik namanta kari ba kajai benreu ngong ipi nyap ban jit ki bas tat ki bas slur
ki bomting ban ya fight ban ya discuss namata ka hok bat ka jura namata ka imlang ka salang ka pateng ka banang ki ng san ngong yepi te hakane ke MDC ke bamanta ngin jet ngin persong ngrim hato uni ukani det ngihaban bishar bha ha ngihaban bishar bha haswa ya ka bakane ka sempre akti gujungi kan rong hai tu jaka ibarit ibakenja ngihaban perkat bha ya menta ki khun sai kala we ki khun junga sai kala we ki pateng junga kumno kalong ki jaka ki puta hagi kendong ki kenseron haki kalong kumno ngihaban perkat ngihaban ta bishar ngihaban perkat ban jit ya haswa ya kabangin tare ya uteu khnam hapo itu ikendong ngong ye pi ngapan perkat ba ban persung nongrim ayu ngiyo menta si kata ngong ye pi de namar kata kadau ngi don kam ya kinong nyalam ki ba pen kim ki ba pen kim na menta ka riba ka jai ben riu ngong ye pi ngi don kam ki nong nyalam ki bom ting ya ke haba keren ya ka ji shang ngong ye pi ka bali ai kan long ka bali ka bayong ai kan long ka bayong ngong ye pi te de namar kata kadau nga kentu ye pi ki kun jung ka briu nyau trap nyau skum ngong ye pi to ngin ya bishar bha banjit ya kinong yalam ha kanika MDC ka bamenta wat nom pek than tang namenta ka develop hapo juga constituency ngin pek pat ya kata develop namenta kalawe kala ar namenta ki kun ki jongga pa ki jungpi hoi ngidon kam ya ka develop hapo juga constituency bro hapo juga constituency ro ngidon kam ha ya kata ngidon kam tang ba ngitip ba habangi jit ki briu ki ba pek namenta ha saudong saukun jongga ri ke jingi oi pi ka develop at kapo jongga constituency automatically kahi kalawan ngong ye pi lada ngi jit ya briu ubo start lada ngi jit ya briu ubo champang ngong ye pi wat nom kuslai kita ki baro ngong pi to kuslai namata ka lawai ki jungi kun ki jungi to ngin kuslai namata ka kot ka khya ngin kuslai namata ka rep karya ngin kuslai namata ka business ngi kuslai namata ki hospital ngi kuslai namata ki school ki start namata ki bailat ki bai khau kumta ngin kuslai ngin perkhat ngin pen iswa ki jinge ya lade ngong ye pi lada phimnum kan mau ya ki jinge ki ba philamat mata si ka tang ngong ye pi tikna phin habek hapreng kini ki langyong ki bawan ngong pi tikna phin habek teng haban reverse ngihaban pentmai ngihaban renew katu ka ka bangimat menta si ka tangong pi hangta kawan ka jingdom mapok ka musim pi o pleng ka tu mo te hangta keng baka hok kan jubab ya pi ngong pi dei tang kita ki batrang ber ki bakwa on ai ke jingnang ber ke jing start ngong pi lada phimnom thrang lada phimnom kwa ngong pi phimnom yo bat phimnom shai hiru te den mar kata kadau ngia ban perkat suwa ki jinge ki bakat ne ngila syam jinge to klet pat ya kata mentoi sisngi arsngi to klet pat ya kata one day one night to ngin persang ya keban kenmau ngin persang ya keban perkat namata kapateng ka jung apa ka jung pi te de hangta bakari kasih ke jengi kan pernah krik ngau pi tangga ni video ke jung akan kepor kublai sibun